Mynno phi phah ïa ka song? When did you send the package? Nga phah sha ka jaka ba bakla. I sent it into the wrong address. Te phin leh kumno? Then what will you do? Ngan hap pyrkhat. I'll have to think. Hap leh noh wut wut. It should be done fast. Shuwa ban dier noh ka por. Before it is too late. Te phin phah biang. Then you will send again. Ngan hap kylli. I'll have to ask. Ba kin shah ne em ïa nga. Whether they will allow me or not. Lyngba ka ïing dak. Through the post office. Nga duwai ba kin pdiang ïa nga. I pray that they accept me. Khmih lynti ïa ka ba bha tam. Hope for the best.